Kani gadega Pati CTV. Commander Shangpliang Film Production kan sepen banai ki keteng jogi sapongot ki bawan bani shimbenta haka jinghe jit neka audition ban ak haka film khandailat hadian bakila yo banle haka laiterik risaw hariti academy kabadan ham sosun na preng kini ki sapongot ki bloi wan ni shimbenta ki de ki the samla ki rang samla ki longkme pat ki hap ki baret henry kalabu ki nong pet perman namar boro ki bawan ni shimbenta ki de ki betebet ban peni ya kasab bat ban ak film dai tang ki bak trang bat ki ba ang no chisha kinyo ban ak hakane ka film ka ban sasdang no shen ho banai no pra mentau snem habai kren ba commander Shangpliang producer ba ubadeiru director le thu bakajing pelong taka audition ka long ban sei ki samna ki ba trang ban ang no ban ak film bulong bakane ka film ka dei ban pe chapang ka jing em chongki ken thei bat ka deiru ka film ka baja shisha ka imlang salang bat ka deiru ka jing em ka baja shisha hakilong yeng long sem teng juga ni ka film jing siang ai keteng khandailat teng ngayo sngo baki don te ki bru ki bala ya sna teng ini ki film khandailat te kada kadon ki jing ya kelas yang tai kamtam bala sim bagi ni ki certificate jing CBFC tengin sapet teng lada kampat don kana ka film bala lebih register baka CBFC ngai keteng khandailat lada ka lada ki ladap nama ka selong ta ni CBFC lada kala ai ka film tu kinju ai shu ya ka juga keteng tingila ban shu pen klano khandiat telengila ban ai subtitle no ya kini ka iki jingjia haknailat ri kentin khnailat ini ndangila de audition tengin sajit no hi kinang yesimanta tingi don kam kumba sipnai arnai namta ban rehearsal bakin ya practice ya ite audition bar trangila ayo ban ring no ini film ki don kumba sopo sun pongot ye menta ba wan tentang bangin sajit ba biang sai ai benta lem ki na dia mah ki yanang hi ban ak tamba ka jing hapet pat kum ke jing don kam ke jungi te se kini ki samla ki bakwa ak film kim salek bat ki wi ro production bat mi film kim sayo ak wi nri ni ka pat ke jungi kum ke jing don kam ke jungi tingi hap sim kum ke jing don kam ke jungi te ki biang hi hapet ki boro isket tu hot ni ke jing sna jing film ka ba ningkong hi ke junga ka dei ka film halor ka social issue mah halor ka badai bat ka imlang salang bat kata dei halor ka film ka HIV hak tu kipor ngampat danang ban sina film tu kipor ring ala sina te hadin gitu ngaya komersial te sina ki film mo ibe entertain ki pajba bat kene ka film sa chisen ma kene ka dei ka balong entertain tu ki pajba ki layas tanat ki lepet ngasungu kata te kene ka kenti bamentaru ngakwa ban play jimun no hakoi na ki social issue kene ka film kan digari bandon ya ka khubor haka te ngam dakwa than ban ya thu detail ka khana jung ne ka film ndai kumbang akwa ban ai keteng khandailat te kan dei halor ki jingjia ki bale se ki bakum ka jat benri ro ngimtip bat kim le se ngimtip la ban ong bangitip ro ta bangi ngilong le se ngi ignore ki jingjia ki bajia khandailat te ki don ki jing hana ka film ki sasoto ki salap ki ta ki jingjia ki bajia khandailat bat lada ki bom tip ro kin satip pleng kum gini ki don ki jingjia khandailat namar syua bangan sinai ne ka film ndai banga syu sina la ka sinam tu ndai ngalada research tinggal alap ki jingjia ko kmelat ti kata ka banga ngalap de lagi jom hikmat ya kata hi ka film ngan Cina Kani gadega Pati CTV.